MLA kamolai uba price towel marbanyang ulap-lait padba eka MLA scheme jong aja apply aja apsaw hamolai nonglo mentakasni kashpotrik nailur aja apsaw hakani kajing sam scheme na sakilang MP Kishlong u Dr. Ricky Andrew J. Singkon u President ka VPP uba Aden M. Basayomat ubadai u MLA kanokram uba Edelbert Nongrum u MLA bat kiwi kinongilam ka VPP habakren hakanik program uba Aden ulong bakani ka scheme kamdei ka basamu MLA hendai usipan mang ya kohok jeng padba kibadai hok panyo ulong baka party kan pislori ki MLA ka party ban pelait habashit habashai ya ka scheme ulong bakani ka scheme kamdei ka nong may nong pau MLA hendai ka nong kanti jong padba jong besna molai daga boborong ru ibi giri romba kibangala bani nangni kebidan rekat bani kinoilam snong kinoilam balang kebidan rekat kilong kemi kilong kepa lembat ki reupat ba baro kebidan rekat bani kini kalong kesni kebamangi kum kinoilam jong ke Voice of the People Party niwan bani sakhi ya kini ka por kabalabu Ahmad Jongpi bagata kalong ka jingplat patba ya ka MLA scheme kalong ru ka jingkwap ka jungi kung magila keren hagrinsan yalap election kung magila penpau baga Voice of the People Party kan pinslur ya baro kinong mikmat kijingi bagi di penpenan kam ya kajing pentrai kam ya kan ka MLA scheme ka bangila jutip kung ka SRWP ISYDP IACDP DTFM kibaga syong haka bor ka jung MLA kumno ban penmang ya kita ki scheme kiba per Bapan leru ya kata habashai. Pin sayo snow ya kajing penpana nagaleng jong MLA jong kamolai. Kumno bala penmang ya kita ki scheme ki per skinong snong jong molai. Nagata ka arspa sampolak lingba ka SRWP Special Rural Works Program. Lailak lingba ka ISYDP Intensive Sports Youth Development Program. Arlak shiteng lingba ka DTFM Development of Traditional Folk Music. Alak siteng limba ka ISCDP Intensive Art Culture Development Program. Kini kinong scheme ki balamang ye ki pat ba nong snong amang la kuwi pagwe constituency. Kani ka MLA scheme kamdei ka nong may nong pa jong MLA. Kamdei ka nong tinti ka jong. MLA umdon hak bandan benta EAM gani. MLA di ban ai di gani baro si ki pat ba. Engi kwa ban penshai hapring jong pi. Bagani ka dei ka thong ba ka jing kwa ka jong ka Voice of the People Party. Habashai ban penpau pai ba kumnu ban pentrikam ya kani ke MLA scheme tiniwan kum kinongelam daga men sim ka basu kmen badu daga men sim ka basu sorong bagete ke MLA gijingi kila pendab hop ya kai ka baka party kala patha iki ka party kala ada ka jingtho saboro ki MLA baga jing pentrikam ya ka MLA scheme ka dei banlong habashai ngenum la ban compromise nagaleng ka jingi kum ka party oh kamdei tang ka MLA scheme ka bangin nilum bania lang hangi kanu kata ka MLA scheme ka laban pendap ye ka jingal kam tam ye ka snong molai ka barahe ka ba kinong tebut kila buon para ka jing bishar ka ji teng kamdon ka kom bha ka ba piang ka kum ka jingdon pat jong ki constituency idon ki constituency eslong ki bayo mar ka ju kum bayo ki constituency snong pendop Lada pipai si jingdon kam, lada pipai si jingbon priu, lese ladon kam haga jisha ban penbet teman. Dan rekat kabang ila ban yo naga sorkar. Inwan ra syupat bak kumbagalong. Tinggal ngit ba habang iwan hangi, ombaro ki bawan hangi ki ba lese bala ban yo benta naga taga MLA scheme. Ni juang ni ka MLA scheme ka scheme baduk mah. Banira ki priu ki bakerdu ki badan penega jinget. Nagaleng ka junga hakini ki shipot li kisnem ringkat bagani ka snem kablandet. Aju penmang yang beduk ye kibriu ling bagani ka MLA scheme. Aju penmang bagini akan marwat ye long sem. Aju penmang bagini akan ya pentulan ye kam, maka long hak rap lani haki kam ki barit ki baki ki trai. Bat ni juang ka scheme beduk. Tengah termau hak snem ka baningkong ka baar hadin berlayak ke jing sam scheme. Dan kinong kersan ke jing ki buan ban ye kendo ina. Yo ai ba nampat yo scheme tangaro. La arsnya mantar nampat yo. Mo kanai ke dei scheme beduk. Hei harus pak pikwa benduk, yang hei dalam tak keren. Tapi pikwa benduk mereka sangat hei. Marni ong kan ia ketika skim benduk. Kemudian ibam dan ia yang persangban
mang lingba kani bagi yo ban yesna bat bagi hajat li long ying li yo ban sna lingba kani to scheme tingi kwaru bahabangi plat yang ni ke scheme namar habai puli kot khubor ibri ki kren ni ke chung ai chung family wai kata wai kata agi si shau family us pen mang kali ka hop job ki pai pa kalau ka don kami ki pai pa bagin tip abaki yo nang no ki de ban tip ya ka thmei ba ka tumrai ndai ban sukumen habayo Ini wan ye tu ye pi kani kani kelamang dekat sokar lembaga SRWP begini ke skim. Tanggani ke bangila ban terwa sepi. Terima kata lah dadan manu ba ai ki jirap sekipat ba. Ini bentik nang no ke temai kami. Baga dei balong du ke besai. Menta pitip baga sokar kamang argulo siteng. Mat kita ke skim ki babon ki bangil penso kani ke por ke pemerintah. Terima kata ngi smo kemen bade don ringkat berpi. But ni simru ini ke kabu kum kino yalam juga Voice of the People Party. Marai kublai kerpang. Ya fiki pai bak nong song jogo snong mulai. Kiba ai ke jika shan ke climb hayangi kum ke Voice of the People Party. Naru ke mini election, one ke MP election. Yale yo adu lai power hajar. Kat lai vote na mulai constituency. Kalau ke jika shan ke climb. Kalau ke jika shan ke I mean sim. Para bengi kenlo ki vote barok ki persya ringkat bau nota. Ngiran tam sa arhui hajar san sepat from Depura. Hangni hapok mulai lembat kiwei ki constituency ki popon. Ngai kini kalau ngajing sedang jong ngajing linti bangin yu i ngajing kelak. Kabanwan hagani kabi ede kajuni. Kami skim kalau tang sibenta ban pin i syaka perthai bat siginong sungsnong. Ya ngajing penan kam hop kajong ditagi Emily jong Voice of the People Party. Mereka kambiang bangin syukut tang Emily skim. Kanu kelak ban pendapan penbiang. Ringi don kampat, kasno mulai ka don kam. Iki weipat, kicimento. Bat ko mengi mentangi i, ya ka jinglong ka jiman. Ka jimpentulun iki kam. Hagani ka celaju ka bam itnak su. Kala jur kani ka kompet sliang kmat. Badon ha ka bor, tang bat ki para ki bedon rikat bat ki. Kalong ka iki ka ba kita ki bedon ka bor kim salya su. Ni i kata ka political arrogance. Ka jing snow crowd ko juga tagi badan ko bor kim saryasu ban le iki kam ke belum persya e ka pit ka biang jong pat ba tingi community bo pat ba nang ni smap unang shai unang snutu unang ai ka jing shani ni aringkat ki jing duai ni jepi ngi ngi lampan yang scam ban pentulun ni kam kom bagi la clay show pat ba tinga kit bot ya pi barok kinong song jong snong molai yo e ka mek ka pat ka ba ka bakyan ban ngi bafin ai ke jingkashan pinang ai mensim yang ni family ji ko bala persang banyak hak ni galinti ko mangila keren hak kipat ba hak kipor bagi wan ban ni ke jingkashan ke jimpi to play ku ku yi baro play no don ringkat hak jingat lenti ku play hiun play galat galinti nanta jingi wei tu bagi la shisha ban pengkala dur ya gani ka ri ka be ede ka ji ban pengkala dur ya gani ka snong ka thau ka ji ban sandur thmai ya gani ka snong ka thau ka chat review hangi ka politics kam dai tang ka baile election ka politics hangi kam dai taman job emily lani ban job MDC taman susam scheme ringi smo khya ya ka jinglong jong ka chat review ka ba here door ni ya ka jing chlei ji kam sniu ni ka jing chot ji kon sama ni kwa ban mi shagani ka banta ban tei pat ye ki rempe yi ban tei pat ye ki snong ki thau ban tei pat ye kri ba de ka chat review ni don kam ki pat ba kin smutu ya ka ta ka thong ka ba mangi kum ginong yalam ni don haga jing ya inti ke ji ban thau tu mai biang ya ka chat review sai shi sempa ko blame to ku yi pi baro ko blame